Hadian kajing ut ki samla puli jong ka jela habaya dei bat kajing penslam ka sarkar ban pen poya ka bha bai bam jengki nakaliang ka hinyo trip integrated terrestrial organization students wing menta ka sngi ka khatlai tarik unai wing kala let pen ngau shu education secretary ka sarkar jela Ushri Ambrosi Marak halor ka te kamat Kilayatho Shekilat Patay Kubor, bakat gum kajuba bayo na Education Secretary, kadaw kaday bakadon kajingtut habaya day bat ki bank kabaki kena ki apply, ulo ongru, yakani, sien ka sarkar kan sa penbet no, kenang baki kena kinyo no, yakabha jengki. Gum kajiput siya jeng Education Secretary jeng ka yukin jeng ka government of Meghalaya ti siya ong ba, napo ka ministry kila ong ba, it is mandatory bandon ya ka Aadhaar card, kenang ba ka link ba ka PMFS ka scholarship kan poi ha respective bank accounts lada kidang Islam tingi subu puar menta lada kat kum ka jingpan jungi ting la shu ong ban send yang ki alert si sin ban tip ki students link ba ka SMS te lada ngi pat yo ya kata lani kino ino students ki pampat yo ya kata ka SMS alert tingi na kaliang jungi ka hito students ring tingin ya move yang si sin sya ka education department ba ka NIC sibuk puar ya ka by the end of this month, by the end of this year, we'll make sure ba kadai ban yo no ka scholarship haman ki students ki barang sa scholarship. Ba sure kata. Kaliang jong i secretary ti ong kumtahi inle akan bala we'll see about that ngin sepet ya kata. Namar ngim pala ban patay mo. Namar itu ide jong ka education department ngin ham yapet ya ka hukum ai order jong ka NIC kan. National Informatics Center. Wan pet iki ki online alerts ne ki transactions ban push po ki bank respective bank accounts jong kino ki na apply ka scholarship.